Kani gadai kadu darshan Meghalaya bagi piang sobhai pi baro sya kani katup kubor mentaka janmit. Shwaban pa sya ki kubor ki bamnya inya pet shwai kimat bakongsan. Anya sam ka Meghalaya bat ki jilla ba marjan kathan chate la mi'i ban penlong ya ki jingele kai ba pair haka National Games arajar arpunyo. Lejngo Menteri Rangba Ukandra ke Sangma yaka Living Root Bridges Experience Center kabala pintre haka jinglot kaba nyopo klur tingkat. Penklan ka Meghalaya yaka jingkenra nongtre bella nakadaw jong ka jiken ar Bangladesh dang jurap bnya yaki nong bella kibampat dep penrung kertek. Bat be kali air jong jing idri ha Meghalaya ha kabaki nong shong shnong hanong ba shulong batura kimi surok bani shimbenta ha katiranga yatra. Kikubor ki babnya. Ka Meghalaya kan penlong ya ka National Games kaba laipu khandai house nam ahajar arpunyo. Henry ha ka sinjam kaba ningkong e man ka wei pa ka jilla jong ka than chate la mingi kan yo la kumno pan penlong ka wei ka jaj jingele kai. U menteri ka tanat ki kamele kai ka sarkar jilla u ba shakliar warjri. Ula penshai ba ka te ka rai kam dei na mar ka jingduna ha ki jingte. Daga ba penpau ba ka Meghalaya ka don ya ka jingdan kam ki babyang. Ha ka bala don tangkat tu ka ne ki jingte kidang ya chakmat. Ki komiti bakar pang kin rai khatu kino ki jilla kin yo ban penlong ye kino ki jat jingele kai ka sai campus hane huru kalong ka wei na ki jaka ban yo penlong ya ka jingele kai kani ka rukom tre kam ka ba kin thop lang ka thmu ban kin tiu ya ka jing sarong jang ka than bar ka jing shim banta jong ki pat ba ha ki kam ye le kai ha kelleng ka than chate lammingi. Like I said, before the National Games, we will be well equipped with all the infrastructure. Some of it are still ongoing construction work. Some of it are yet to be constructed. But the timeline that we have given that we will finish by before National Games. We have set up many committees which will be looking after which discipline will be played. So of course there is a probability that we might host in Sai as well. But see, depending on the need. So if needed, we will take. Menteri Rangba ka jilla Konrad ke sangma mentagasngi ulale jingo ya ka Living Root Bridge Experience Center wa lingkat ka bahap hapo ka Pinursla Subdivision East KHASI Hills. Ya ka ni ka center late ha ka jinglot ka balong nyopo klur tingka bakintum ya ka Living Root Bridges Experience Center bar ka waken residential music retreat. Kum shibenta jang ka project ka shnong mau kernot rang thaliang bat minring kin saroy bat yo pinyaso kum ka jaka ya ki jat bat ki wei pat ki jingdan kam haka kam jingo kai perthai ansate u menteri Rangba Konrad ke sangma ula ong baya ka jaka la jet namar ka jingdon jongki jingking thiet ding ki bon bha haka than wa lingkhat ula pentep ru baka waken residential music retreat kan penla yaki nongwan jingo kai ban sngo thu khamha yaka jingru spa jongka jingya pair haka culture jong u KHASI. And the reason why we have selected this area is because the Living Root Bridge density is very, very high, one of the highest in the entire region and the state. And through this particular Living Root Bridge Experience Center, the tourists who come in will be able to understand the entire culture, the history, and the techniques, and the different locations where these Living Root bridges are. And it will completely make the overall experience for the tourist even more special. Hagabaya day ba ka jekin at ha Bangladesh katanat labor jong ka sarkar Meghalaya kala penklan ya ka jingjurib ya ki jaka ba don jingte ban khanglat ya ka jingpenrung bean ya ki nong trebella u menteri ka sarkar jilla uba shakliar warjri ula batha ya baro ki inspector jong ki district ba ki day ban penshisha ya ka jingpenrung kerteng ya ki nong trebella shwa ban a ya ki hukum trekam ba khatdu shaki kontraktor ka jilla ka don ya ka policy ka ba perking ka ba batha ba baro ki nong tre ki day ban penrung kerteng pura kane ka jingle kawan hadian ka jing sapriang jong ki kubor shopang ka jingwan buhai shnong klem kot klemsla bat ka jing pet ngor daki kenhun traidi
Kibor badai kmi ki ong bakathong kalong ban pintikna ya ka jingbot renti ya ka an klam kanu ka jingele persha haka imlang salang. In terms of labor, as we all know, we already have whichever labor is coming to our state, they have to register themselves with the labor department. So all the process is being done as it was done. So I'm not aware of all these, what you just mentioned, that they are fear. But till date, it has not come to my notice. But if there's something like that, we will. Kajingrap coffee but cocoa jongka Meghalaya kanang kiu state kum kanduksa na kabanta karoy kapar kabayay ne hanong kendong. Menteri Kesorkar Jela Marcus Marak ha kajinget jurep ya kajaka rep ha West Garo Hills ulaya ro ya kajing kiu jongka rep coffee but kirukom rep klet lang kiba kentup ya ukwai. Ula ong ba kajela kanla banya rengkat kerdan bat kinong penmi mar ha kaperthai. Kani ka project ka kershan ru ya kajing penne pensa ya ka bat ka jing penmi ya ka lat kamai. Ka jingrep koko ha Aru Ragre kala deb banyo jing itu na ki company baper kentup na ka Cadbury. So there, from the Soil and Water Conservation Department, we have taken up a plantation project called coffee plantation. So I went to check the plantation there, how it's doing, and whether all the coffee already planted is doing well, growing well. I just want to see that. So I went, I checked the plantations. It's growing well, and I have talked to the villagers there. I had a small meeting with the villagers and told the importance of coffee plantation there. Kala jong kajing ri kalabe ha kajela Meghalaya ha kabaki nong shnong ha shulong batura kilami surok banya shimbenta ha ki tiranga yatra kabapin ya kajetli bat kajing sarong na kabenta kari nadu ki seng bhalang hadu ki samla puli bat kinoyalam lengba ki sur baper kilayawan lang hapo kalama jong kari tonginya phai shakini ka khubor Hanong ba shalong kinong yalam ka BJP bagsipay kilaydan benta ba kinong shnong ha kajingay padba ka baay mansim dak ba penram ya kamle no ba penskam biang ya kajinglong ba jana jangkari kani ka penpa ya kajingki jong kajingkersyan ki padba jang ka Meghalaya na ka benta kajing shngan jangkari Kadba hatura lapallang ya kajingay padba dak bara ya kalama jangkari ka bajarang hadu shispa mita banburam ya kajing shlur jagsipay kari ha ka operation sindur Lungba kijing duai ba kijing ai buram ka khubor ka lang ka ba shai ba ka Meghalaya ka yeng lang ka wei panpan pa ya jing songo ba ka chikar shan ya kishipai jangkari. We want to express that we are very grateful to the armed forces, to the leaders of our nation who have taken a very strong stand against the acts of terrorism and which has been hosted by in Pakistan, and the mission which has been completed through Operation Sindhu is something that has to be appreciated and something for which we have to be grateful. Ringkat lang kini kijing yai padba ki pensngo ya ka burom ka bajam pat ka basai ba ka Meghalaya ka yang kawai na ka benta ka jing sarong ya kari ka balong ka balapan kre klam kuno ka jing long atatian. Bureau Report DD News Meghalaya. Hadian jong kajing jiasha thombor ha pahalgam da ki letno ki nong shong shnong na ki jat ban riu baper hashilong ki lapanlong ya kajing yalang ban kershan ya ka operation sindur bat shipai kari India kinoyalam seng bhalang hapok imlang salang kilaya ro ya kajing le jong ka sarkar padeng bat pinpau ya kajitali hakaban wanra ya kajing shnganya kari u Sayyidullah Nongrum jong ka Shillong Muslim Union u Nur Nongrum jong ka SAFF but u Jasbir Singh na ka Sikh community baro kilapin pau ya ka khubor ka Meghalaya ka yeng tali persha ya ki kam letno bat ka kershan ya kari that goes for the country and the government माना कि इस चमन को गुलजार न कर सके हम कुछ खार कम किए हैं गुजरे जहां से हम that means they have done something, at least they clear the throne for the power. I must congratulate the Indian Army who were so specific in the target that it did not miss and create a chaos among the civilian. It won't be out of place if we say that the armed forces came in the front in the manner that they know. Indian armed forces
don't need any citations or explanation for their bravery, for their valor. They have always been on top of their form for protecting and defending the nation. U MLA uba wailan miki shilla ulalet jurib ya ka jing pentre ya ka integrated development complex lane ka mini secretariat hajawai. Ula pente ba prapusan na kashispa ka jing pentre ya ka west block kaladep padang sateng satang ki kattu kat ni ki kamban pendapura. Ka jing pentre ya ka east pat north block on sa penlong ha ki wat baper ringkat pat kamang tingka kabala penthamai ka bapalat arp kandai kelur tingka. Uba shilla ula ong bakane ka project shisian baladep kan pensuk ya ka jing traikam bat kan pinbha ya ka jing ai jing shakri ka jingbu thong ban IT kan long ha ubnai liber arajar arpun riu kani ka mini secretariat ka yang ini rawani te larpai ikat kami kam jan kila da saki ti teman ko ka kam ko ada laj kemat malumala da chim da percentage malumala hawa hanin da proportion percent ka kam man ko dep sa khasan persen tang ka khasan persen to man ko rap ba cerut de finishing bolsen mo hai jing to wa ka internal electrification ko dan te ka painting segini ka tai te mud tang sonem ta ko pun pa pen yet surrounding kadang rap chimpol belum malah terang ya kelam kontraktor di department le wa karpa di kilo persmat kat wi wala da e gi malumala boy kat ha March next year body yo han wan chaka department Hapneng ka jingyai ka jing pinboard jang ka Jantia Students Union u MLA uba wailat miki shilla ula khmi biang ya ka jing thungkam ka badang sateng ka bahap hapo ka District Selection Committee West Janta Hills ula pentip baya ka result na ka benta ki post prepare ki balat theli nadu usnem 8000 khanyo ansa pinmi hapo ubnai naitung 8000% ya ka examine na ka benta ki khandai pu artli ki post jang ka grade 4 ansa penlong ha ubnai nailur uba shilla ula kadau baka klam COVID-19 ki kenram halor ka roster system bat ki jingduna jong ki center ki long ki daw jong ka jingpen slam la pin kre ban penlong ya ka jingalang bat udisi ha ka arpun reu u jemang panyakran halor ka ni ka benta hak ni ka tiyawan u declare no ki ya ka result ya ka written exam result but the ong gile wa malumala hawa hanen to pendep ki ya waro ki formalities ka te to saka interview bat kam jole ya ka posting by July 25 mot July yong newsnya kate to ka por da ong you da chwai kita tangwa malu mala to ado July yong arausan kini to ki post ki wada dep ki ukhut bat da dep ki ukhut advertisement ke written wadang sa siki interview Kaskul Maharam Government Higher Secondary School Maukarwat kan play ya ka arts stream kabansdang nadu menta usnem habaro artli ki shift kata hakapor min step bat kapor minsngi u MLA kathan uba Renington Tongkhar ubalalet jurip ya kanika school ula ong ba kane kanyarap ya ki samla pule ki ba wan nakalong ying baduk ban yo lat ban beteng ya ki jing pule kat badang trekam I principal DG Nongsiet ila pentikna ba ka jing ai form kalas dang bat ka jing thung ya ki nong tre ladep minjur ki officer jongka DSEO bat BDO kile shimbenta hakane ka jing jurip kane ka sinjam kalakmi lenti ban kentiu ya ka jingdan ki samla pule ha south west KHASI Hill Haka ba audio basdang no ya ka art stream hang ne Maharam Government Higher Secondary School bat mensgi bat men step kita kalau long ke ku ba kraw ya ki kon ki jogi hene no kedong ki balik belam smi ber ki balik school men step ke jing long class men step ngidang hap ban khot chwa ya ka application na ta ki thna bakin one shim ya ka admission po ka ne ka Government Higher Secondary School but ngidang ap mentar kumno ban yo khot ya ka interview board ban shim interview di assistant lecturer namar baladang ila pi ka school ro padang padio eki no hikai tikan long ka jing tingni le bon employ bat ngatrai shwa ka jing put jung bunai nin pusyang bat pendek eki kampro por kopyang Ka BSF Wives Welfare Association kala rakhe kam hadien ya kasngi buram ya kikmi lane ka Mother's Day hatura hadien balami ki kinram hakijaka kapur kabala penlong ya kane ka jing rakhe ban happen sange shwa
Hakani ka program kabala penlong ha district auditorium kidan ki program tenrai ki jingele kai bat ka jingya kop ya model ka Punit Sharma ka lok jong UDIG Lalit Mohan Sharma kala ong bakani ka jing rakhe ka long ka jing ai burom ya ki kme ki bate song ya ki long ying nang sem hap dang ki kam jong ki BSF kani ka program kala pinyo ru ya krensan jong ka jing long ka wei ban ka jing trailang hap dang ki long ying jong ki BSF hagathan. आज आपके बच्चे जैसे स्टेज पे आए हैं, हमें हारना है, मेरे को प्राइज मिलेगा, मेरे को नहीं मिलेगा, वो कोई चीज नहीं है। आप लेडीज इतने अच्छे से रेडी होके आई, जब मैं आप लोगों को देखती हूँ तो हमेशा बोलती हूँ कि मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि मैं ऐसे तैयार नहीं होती हूँ, बट आप बहुत अच्छे से तैयार होके तो इन पेटमेंटा या का जिंगलोंग जिंगमान का सिंबनेंग हातुरा का जिंग क्रियाट का लोंग आरपो डिग्री सेल्सियस पर का जिंग शेट का लोंग लाइफवे डिग्री सेल्सियस का जिंग स्केम का हाव का लोंग संपुप्रा ना का शिस्पा Habapai pat chanong ba shalong ka jing kriat kalong katsan degree Celsius but ka jing shit kalong arpusan point r degree Celsius ka jing scam ka haw kalong nyo punyo nakashispa kat ba hajawai ka jing kriat kalong kanrio degree Celsius but ka jing shit kalong arpu r degree Celsius ka jing scam ka haw kalong propway nakashispa kasin beneng kandum lo hajawai kat ba hashalong batura kala bandon ka jing hap slap ba malumala hakikat to kat ni kijaka Shwaban poy siya kabakot jong katup kubor nginya pet biang sasisi ni kimat bakongsan. Kani gade kadu darshan Meghalaya bangi biang sobhai phi baro sya kani katup kubor mentaka janmit. Shwaban pa siya ki kubor ki bamnya nginya pet shwai kimat bakongsan. Anya sam ka Meghalaya bat ki jilla ba marjan kathan chatela mini ban penlong ya ki jingele kai ba pair haka national games 8000 arpunyo Lejingo umintri rangba ukon rakhe sangma ya ka living root bridges experience center kabala pintre haka jinglur ka ba nyaupo klur pinka Penklan ka Meghalaya ya ka jingkenra nongtre bella na kadaw jong ka jingan ar Bangladesh dang jurap bnya ya ki nong bella ki bampat de penrung kertek Bat be kala air jong jing idri ha Meghalaya ha ka ba ki nong shong shnong hanong ba shulong batura kimi surok ba ni shimbenta ha ka tiranga yatra Te parlok katto ngila poy siya bakut jong katup kubor jingi mentaga janmit hado pinganaya siyambiang bat pila siya kasi kublaya pi baro.